Ka Egypt kadai ka wei kari ka baju ujor ya ki referee shaka FIFA man baka sharem ya ka jingli kai jong ka FIFA World Cup. Kuble ya pi ki parlo ki bistanat ban sngap ya ka kubo sport ha ka channel. Hadin baka Egypt kala sharem no ha ka Argentina ha ka jingli kai jong ka round of 16 ha ka FIFA World Cup jong ta usnem arja arhun riu. Nakaleng kari Egypt kala keno ya referee ba penya ya katai ka jilikai hak ba kila keno ba utai referee ulale don bor hak tai ka jilikai bat ulaya sha sileng palat ya kari Argentina kumta nakaleng ka Egyptian Football Association lane ka EFA kala ujor persya ya utai referee sha ka FIFA halor katai ka jingpenya jongu ya katai ka jilikai hapdeng ka Argentina persya ya kari Egypt kumta kane kamdai ka sin kamningkong ya kari Egypt ban ujor shaka FIFA ya ki referee hadin ka jing sharem haka jingle kai jongka World Cup handrai kane kadai ka sin ka baar ya kari Egypt hadin usnem arja katfra haka baka Egypt kala ujor shaka FIFA persya ya referee hadin ka jing sharem haka Russia haka World Cup arjar katfra ka Egyptian Football Association lane ka EFA kala pa ya ka jing ujor shaka FIFA persya ya referee na Paraguay UNREC ka series halor karu kompenya jongu yaka jingele kai haka group stage jongka FIFA World Cup arjar kartra persya yakari Russia ka Egyptian Football Association lane ka EFA kala ong badon bun kinrai ki bala penmi ke jing kajia kentop yaka jingkeli halor ka penalty kabaka Egypt ka ngai badai banyo andre omshom la ai kumjuru kila keno bakirang lekai jongkari Russia kila kenyat ya urang lekai abdin jongkari Egypt u Ahmed Fati Shua ba ukum yo tebakla shaka kol lajong lane ka ungol. Kine ki jingje ki lalam shaka jing sharem jongkari Egypt. Dalai la iwe kol. Hakmat kari Russia. Haka jingle kai jongka group stage jongka World Cup arjar. Kumta hakne ka jingle kai ru ka Egyptian Football Association lane ka EFA. Kala kenoru ba referee ula shem yaki rai. Kiba shaleng persya ya ka Egypt haka jingle kai ka balong Saint Petersburg. Haka jingle kai persya ya ka Russia haka group stage jongka World Cup arjar katra. Kalawong bakine kirai kila penkutno ya ka jingkermen jongka Egypt. Bandrung syakawat ka babut jongka World Cup arjar kapra. Kumtaru kari Egypt hadin ka jingsharem persya ya kari Argentina haka ne ka FIFA World Cup arjar arpun riuru. Kila keno ya referee. Baula shem ya kirai kiba shaleng persya ya kari Egypt. Haka ba kilau ong bakine kirai jong referee kala penkutno ya ka jingkermen jong ka iri Egypt bandrung syaka kuatar final hakne ka World Cup arjar arpun riu kumta kane kadai ka sin ka baar ya kari Egypt ban ujor syaka FIFA persya ya referee hadin bakala sharem no haka jingele kai jong ka World Cup bat kane ka jing ujor jong kari Egypt ya referee syaka FIFA kala syukutno klemdon kano karai ka penhun ya kari Egypt bat kari Egypt mynta kalalong kum ka wei kari kabala ju ujor persya ya kari free man baka sharem haka jingle kai jong ka World Cup te parlok tang ki kubor ngangai be plus ngau thu ngin sa kendu hakoi pat ka video Balei shibon